Những có nghĩa là ai ngủ yêu lấy và ai ya cái này cả por ya cái bên yo bên ya sam ya cái tin cái trong linh ba trong cái này cả Good News TV ha cái này cả si cái bên ta thì ai cũng lấy tham tam cái pastor iba day program director trong cái này Good News TV ya phi ki nông cái kambaro trong cái Good News TV ki ba penbit penbiang cái chuyện kambaro ya phi ki parlok ki parbangi ki baju kershan bat pek ya cái channel na koi ka si cha koi pat ngai khom lei phi ka kerteng ka bat thiang tam jong utrai ma dong pen chung Jesus Christ ka phang jong ka Bible study ha ka si ka ba ngala shong bat pen khre kalong halor ka jimani ka ba priang hun hauble shaban ya bat min pek ya cái bentang ni pendam ke ching tuai au blei bi ye ni wana khbat is ni ki chong me ha ka ni ka por ban ban ai ngo e me kin ablei ba me play ya ka lat ye ka lenti ke ba ni la ban wana khmat ke chong me kin ko try ka tin ba khun chong me try Jesus Christ bi la kin ko try ban chong ik slak ki chong me ban yo tin ke chong me kin ko try bi la pusan but trying it way ba me nyalam ye ki jingmut ye ki jing perkhat ke jungi bangin prian ye tin ke chong me ban yalam lenti yang ni kat bagi dan ya nanti hangnya berthe isi men ku yang ikan ku tuai yang por ya ka benta barok ke bandingin pendam so ke jing bai ting Jesus simpa amen ka benta ka ba la ong mentan ka jingmani ka ba priang hun hauble ka jingmani ka dei ka hukam ka ba ubriu u ai ka burom ya ubala thau ya ka angka Bible dictionary ka jingmani ka ba ningkong ka ba ka Bible ka yathu ka dei ka jingwan lam ya ki jing kenya da ukan baru abel ba ka ba dei ba ka ni ka phang ka jingmani ka ba priang hun hauble ngin khmet lingba ka jingmani jongkini ki armut ki sipara ki balong ki khun ki ba ningkong jang adam bat ka em ukan ulong ubaningkong baru abel pan ulong ubaar para jungkai ka jingmut jong ka kerteng jong gini ki armut ukan ka jingmut ka badan ha ka dictionary jong Bible dictionary la tho ang tu ba ai ka kerteng la yo namar ba ka em ha ka Genesis ka nong ba sound ka ba ning kong ba ka la yo ya ubriu na utrai ba ka jingmut jong abel kalong jing thala tani ka jing hao balai la ai ka ni kerteng om dan batit bat bun na preng ki nong tho ka benturi ki ong ba ka em haba kala kha yu kan kala mut ba undai ma uta masaya uban yo ya ka kli ban yo ya ka kli yu ta jong tong sin ya ka ba la ya tho lupa double haka bat ka kerteng u abel si kalong ka jing thu lupa ya ka jing em ka balingkot jong ka balong kum ka jing hao kalau kamu iya berteman sih nasi kini kami ka im ya ukuan bolong ukun meningkong ban ya ubaar bolong abel ka Bible kadap da shibun ki jiru khana sepang ki kun uba ningkong bat sepang tau kun baar bat bakat do bat haga ba ublay ka peni ka Bible ba upiang ya uba kampo ban ya uta uba ningkong dalam fi pai saka Bible pet ya kejedu khana pang Ishmael baru Ishak Iso baru Jacob ki men u Joseph bat u Joseph ki men u David bat maung ki men u Solomon bat maung ni syam hangni ba u blay u kam pai khamat sya kita ki ba khamret ban ya u men kini baro kidan ke jingesrim hakiba ki kime ki pa ki kam new kor ya ki baningkong ka julong hakini kisni ki bentaru di ublay pat ubape ya ka donut yo brio ujit ya ki ba sha kentai ka ai ji kai yangi kum ki kime ki pa bangim dai bandon kum kata kamen siem ban penno siang ya ka ji i jongi shaki khuan ki jongi kani
kawan ra ya ka jing bom sup kawan ra ya ka jing ya shul si para ka jing ya jingai si para bat ka jing ya shun apring jongki lingba ka ba puli ya ka bible ngila ban sungthu ba ublei nalu ka per eden ula pni nuksa kumnu adam bat ka em ki dei ban mani ya da ka ba ula penyap ya ki merat ban sok ya ka buram jo adam bat ka em bat bon na pring ki commentators ki ba ya menjur ba ublei ai haki ka rukam ban mani ya ban ai ka jingknya namar ki pop haba ki wan ban mani ya man la kapor ini ban sgau thu ru hangni ba pat don ki jing tho ha ka bai dei bat ki an kumnu ban mani yu lai namar kadang ya ki khana pateng ka ba hiar pateng nau adam shaki khun ki siu jong hadu ban yo pat da ki jing tho lingba prophet Moses lingba ka Genesis ka nong ba sao ngila ban song thu ba adam ula pen shai bat hikai yaki khun jong kumnu ban mani bat wan ra e jing ai jong ki shoblei bat ki khun jong kila song thu ye kata bat namar kata ki wan shoblei de ki jing ai jong ki bat ka bible kai thu hangi ba ublei upriang ye ka jing ai ngu jong abel andre ukan tat pat ye ka jing ai ngu jong ukai ine pet shwa ye ka jing ai ngu jong ukai ukan on tang ba udei ukon ubaningkong ka bible kai thu andre ulong ru unong rep ubaningkong bar ulong ru unong penyak briu ubaningkong haka history jong ben riu ukan ko unong rep uan ra ikiso ka jing trei jong na pedeng ki mar kando ban aingo shoblei lesi uan ra yiki chur kila ban long kiso ki pai kum ka dak jing songu ya ublei jika jingkli ke ba mi hangni kalong hangnu kira yaki jingknya jongki hada don ka duan ka ba kila thao namar ka bible kai thu angi ki kpatemen ki ba kham shadi kum Noah Moses bat kiwi ki thao ka duan ban ai ka jingknya shoblei jika bible kam sam na tho shapang ka duan jo ukan baru abel dei namar kata kami ka jingkli hangnu kila ra yaki ta ki jing ai ki jongki David Guzik unong talk commentary ong ba ula ban slotu ba ukan uwanra ye ki jing ai jong shau ding ka jing em ka bala ker saudong daki kerap ka ba pila ban shem Genesis ka nong ba line ka ba arpsal Exodus ka nong ba arpusan ka khat chipo haru arpuar ka ba yetu ba ki kerap ki don jia dei bat ka jaka ka ba ublei usong bat ka jaka ban wan ban shem yo blei ukan bat kiwe ki brio ha ka tu ka por le si ki wan shop udin ka jingem ha ka ba don kini ki kerap ngila ban so thu lingba ki kat tu kat ni ki khot na ka bible kumno ublei upgyang ye ki jing ai ngu jang ki brio ha ka testament ka barim la fi pai ban nga Leviticus ka number khandai khot ka ba arpusau kai thu kumni bat ka ding kalami na khmat utrai bat kala thang du halor ka duan ya ka jingknya aingo thang bat ya ka khleng ningkong kisiem no khat fra khat ka lai fra anda kumta ka ding na utrai kala hap bat kala bamdu ya kata ka jing aingo thang bat ya kita ki dien bat ya kita ki mau bat ya ka dipei kumjuru ha ningkong chronicle ka no ba arpu wei ka khat ba arpun riung ong baru David ula tei ya ka duan hangta yau trai bat ula aingu yaki jing aingu thang bat ki jing aingu ba pinyeso bat ula khot karpat yo trai uru ula phai ktin daga ding na beneng halor ka duan ka jing aingu thang bat ngila ba slow thu angni ba ublei updiang upun pau ya ka jing pdiang hun ka jing u ka jing aingu daga ba panahap daga ding na beneng Genesis no masau khot ka basan ka bai thu ba ublei pediang ye ki jing ai ngo jong ukan balai ki jing kali balai ki jing kali kalong kumta balai ba pediang ye ka jing ai ngo jong ukan kumbang ngala kado sakmat wat haba kem pat don ya ka hukum ha ka dur jog jing tho record rengila
ban slotu bau blei ulada batai yaki lani ai jing putha jing bau adam bat ke im kumnu ki dei ban mani bat walam yaki jingknya jongki shau blei ubala thau yaki ngangai lingba ka jingpuli ka Genesis long balai haka bau blei ubala penyap ya umrat kum ka jingknya yaki jingring kang jong adam bat ke im bat sop yaki daga sni jongki dagi mrat ula pen iya ka rukam ban ai ka jingknya namar ki pop ban ngai gru ba hadu bakha yaki khon jongki ki sop hi de kita ki sni jongki mrat yaki ba ki adap kenya shwa namar ki pop jongki bagi pulih ke kitab Leviticus nombor arpunyo jingken khatpra khata haru khatsau ninsem bagi mar khendo kaba ulawan ra uni ukai kidai ki jing aingu bat kawai nakisipo ban kasyan ya ka kam ke jamutrai kimdai ki jing aingu ki jing ai namar ki pop ka jing kentat ublei ka jing aingu ukan ka deru namar ula ai haga jisgo khat ba uman ban haga jing ba ngai puli hebrew nong ba khandai khat ba arku ar bat khat ba kum ga hukum ngala ban ong ni nong tho he sha hebrew balajan ki baro la pen khuat daga snam bat klem ka ba penmi snam don jing ma don ru na pdeng gini ki nong tho commentary ki ba ong ka jing ai ngu ukan ka long kum ka farsi yaki tu ki ba pen kesan yaki jingle banyo ai ka jing pen em ki ba kwa ban pen sngau bha yo blei ling ba ki kam ki ba bha chongki ki ba lambun bo blei un pdiang yaki jing ai ngu ling ba ki jingle ki ba bha bat don kam yaki jing knya daga snam pai sikini ki wi kinyam kumganyam Islam bat ki wi de ndeka jingmut ublei bat ubrio ki mi hap setia ka Bible kan sipun ban Quran halor kani ka phang kata ha ka bayde bat ki jingle ki babha dan ki self righteous acts ban pen sobha yaublei proverb kan no balai phau ka khat ba kha ar ka ong kum ni dan ka pateng benrio ka ba khoi hala ka jong ka jingsni te pen ban om shem la sat yaki na ka jing tingit jongki Lukas kan no khat rio ka ba khat san teolong haki pilong kita ki bapen kesan ya ladi hakmat kibriyo di ublei u itu ya ki do anut chongpi naba kata ya kabala nyokor haki briyo kalong kaba ijli hakmat ublei isya nurup saw kono agad khat kaba saw naba ngi baro ngi la kala long kum ki ubam khuat pat ki hok chongi baro ki long kum ka jan babet tinget ngiap stai no baro kum kasla tiki jing bom hok chungi kum kal air la rong no yangi kini kilong kit khat ki bapen pau bo blei subha bagin peniksan ya ke jing pen im ke jungi da ke jing le ki ba Apostle Paul ong har Rom kanong balai kumni namar haba kilong ki bom tip ya ka hok oblei bat haba ki pen persyang ban pen ne ya ka hok la ka jong hi kim syam la pen ko ngu iladi ha ka ta ka hok oblei ngi iyo kan bo syam la le ya ki ei ka ba oblei ulada bi kai hakik me ki pa ki jong ule ya ki ei ka ba ka donu jong ka kwa ban le uan ban mane oblei tang ban pendap rukam daga jing sleng ka donu ka jong tang bang yu i ya ka jing pendap rukam jong kan ring yu i ru ya ka jing long sarong jong dan ka jing le ret apo jong usmutu ba udai ban lam ya ke jingknya namar kipap daga ba penmi ya ke snam jungi marat komala peni nuksa dolai uladai lese ban keren ya lau jong parau abel uladai lese ban pan uwe umrat nau abel ban ai sha ublei ri syam la le kumta isi kwa ban penpo elade hakmat jong para jong pat ka Bible ka itu ha proverb arpukundai arpulai Pagaji sarong galit haswa joka cincang. Abang ipuli kita khat ki babut na Genesis kana masar khat basan. Nisyam bukan udap tege jing bitar persaya ulai. Ubala kantat tege jing aingu jamu. Ngila ban syam bo ulai usneng
ya ukan da ka ba ong hakit khot ki ba buat ki ban riu nyo ong kum ni teu trai ula ong ha ukan balei ba mela smo bitar bat na balei ba no liao ka khmat chong me la da mela le ba om la ma me ba da mem le ba ka pop ka song ngai ha ka jing khang bat shame pleng kan long ke jing kwa chong u bat meru men sin shar halor chu uble uk dau ye ki jing le jo ukai wong balada ulale ka ba bha onam sha kan tan re namar ulale ye ka bom dei ba uble ula kan tan no parlok hato ngila ban tip lagi jing syakri jonga ba jompi kilong ki balap bam priang hon na khwat jong ble ngila mo ban su tu ba un priang ne unum priang ye ki jing aingu ke jong aga jing perkhat jonga le se ngila ban su tu dan aga jing syakri jonga ba jompi kalong tang masla tang ban pendap rukom kalong ka jing bom kandan ka jing bom susuk hapo jonga ba jompi kadam don ka jing kemen jilarangi la le nadu komen sim ngindan ka jing su komen kader jongi kan pho ngin su lai loi di hangta ngila ban su thu ba ublei ula priang hun ye ki jing syakri ni jonga ba jompi syam ngisam bo kai ula bitar dan hop jingsha ban bitar nre ula bitar persya ublei haka caka bun kela ka bumut nisko thu angni ba ulong ukun yo mon jang yin nisi ka ju ka jinglong don persya elak ki jong kabi mat ukpa batla don na pring jongi ki ba don ya kum kata ka jinglong kumukan perlogi dei ban kela ka bumut no namar ublei smobha in pa jika dekat ka ba pra juga kitab Genesis nong basau ngisem bukan ukundu yala upara u abel halengkha batka Bible ke tu bu penyap no iyo balai tang namar kijingknya ke ba ublei ulakan tat no u penyap yala ujung para uam tip ubalui ubitar ya ublei ndu penhiar kuput yala ujung upara jong kajing sorong ukan kawan ra ke jing le nyam pendap rukom kajing pendap rukom le nyam kawan ra ke jing bom sup hau kajing bom sup kapun ye kajing bitar bat kajing bitar kapun kut ya kajing em jong banlong unong penyap riu baning kong haka history upun kajing long ki bangidon kam in phai sini beta kajing long ki bangidon kam ha kajing mani yoblei kajing long ka balingkong ka badan kam kalong kajing syaktin yoblei sam ka basan dekat ka banyo ong ndre ngate ha kajing bun kajing la isne jongme ngan wan syakayeng jongme ha kajing syaktin jongme ngan mani syaka temple bakhuat jongme kunjuru la rafi pet ha ka sam ka ba prap fundai nyo tho chakata kajing long ka ba ar kajing itnat bat kajing khui sam ar khundai baar to ai ha utrai ya ka buram ka badai ya kerteng jong to mane ya utrai ha ka jing itna ka jing khut ka balai ban wan ban sha score ong ecclesiastes ka dekat kalau nong ka basan dekat ka baning kong wong sumar ya la ka sla kejat aba mele ha ka yeng ublei namar ka ban le hajan ban snap kalong khambha ban ya ka ban ai ka jing ai nu ki ba bi namar kimtip bakile asniu komjuru la rafi pen habakuk arpho ka tho ya kata ka chu parlogin pen chika jingknya ba jong abel bangi phai sho abel nisem kumni Genesis nomor sal ka pasal baru abel ru ulawalam na kibala kha ningkong ka kanhun jamu bat na kiba kham sngai na kiru teu trai ula khmi hun ke teu kan ula smo bitar bat ka khmat chong kala no liao ka Bible ke tu bau abel ula walam ya ke jingknya baru blai ula piang hun ru ya ka pemangala puli mene ke Hebrew khatwe saung ong daga jingai u abel ula aingu hau blai ya ke jingknya bakham kor ban yau kai daga bala phla ya u ba ulong u ba hok u blai u da phla ba bha sapang kita
kijing ai jong bat daka haba ulayap udang keren ublay u pedang hun ya kijing ai ngu jong Abel o Abel ulamane yo ublay daka jingne usotu ba ulang unong pop lengba ga jia tu khana pateng ka ba ulaya snow no pa kami kumno ka pop jongki kala penduno ya ka per eden kumno ublay ulasius pa yaki daga penihap ya umrat ban sok ya ka ranjong ki daga jingai ulawalam ya ka jingknya ka ba patam so ublay usoto ba udon kam ya ka jingle isne gi jong ublay ya ka jingem jong open red iladi udah ai keluar mensim udah wa di jingnya ka ba patam ka ba sengai ka ba longru ka ba lakhan ningkong lagi kenhun marat Rublay ula pediang bat yaro yaga jing mani jamu Abel. Ka Bible ga itu aga city Paul sinong Rome ga nong bakhat al khat baningkong. Upol uang hangi. Namar kata nga karpa api ko para bangai. Na kita ki jing ki jong ublay ban IT no iki met jong pi kum ka jing knya ba em bakhuy. Bat ba pen so bha e yo blay. Ka balong ken ka jing shapri bakenja mensim jauhi. Kali kamet ka ba upol ukren hangi. Kamdai kamet ka barim. Ka ba long hapo ka bor jong hapo. Ndre kamet ka ba ukren kalong ka ba yangi day ban ID no. Kum ka jingnya ka ba em ka day kamet ka ba thamai. Ka ba long hapo ka bor jong blay. Kaju kani ka city hinong room kano manrir ka ba kaar ko ang wat ay bakapop namar katakan sinsyar ka met kabayap jongpi ya kaban ko ngu ya ka ha kita ki jingwa ja khlia jong ka khat bakhat khandai namar khat kumba phi la IT no asisien ya kita ki khat met jongpi kum ki jing shakri ya ka ba ja khlia bat ya ka jing baman sha ka ban nang baman kum ta te menta to IT no ya kita ki khat met jongpi kum ki shakri ya ka hok sha ka chintum khu kamet kabalapan kala jongi kabangi IT so blay kadai banlong kaba klempop kaba khui kaba im ha ka jinglong mensiam kasitiu Petrus kabaningkong ka renong kaba ar ka pasan ko ya phiru kum ki mau ba im la tai banlong ka yeng ba kenjaman sim ka jinglong lingdo ba khui ban knya ki jingknya ba kenjaman sim ika ba priang hun how blay do Chris Jesus u Petrus uang bangilong kita ki mau ba im had khot shwa jogani ka khot ka saw uang ba Chris long uta u mau ba im le hagani ka khot ka ba buat pat uang bangiru ngilong kita ki mau ki ba im namar ka jinget jongi how Jesus Christ la nyu janga ba yapi ru kum kita ki mau ki ba im banlong ki yeng ba kenjaman sim kamamut ublay usim yangi ki mau ba im bantay ya ka yeng ka ba kenjaman sim la ni ka temple jong u ha ka ba un shong ma u ka balong ka met jonga ba jong pi parlo ngilong ru ki lingdo ba kenjaman sim bat kum ki lingdo ba kenjaman sim ngidai ban ai ki jiknya ki ba kenjaman sim kabab yang hun how blay dau Jesus Christ kini ki jingknya ki de ban kenthop ya ka jingknya jong ka baningkong ka jingpen kongu ka balong ka met ki jonga ban jong pi rom ka bakhat ar kalong baningkong ka jingknya jong ka jingero ong unong tho ski Hebrew kalong bakhat wa ka bakhat sang dau namar kata tongin ya ai ka jingknya ka jingero yo blay klam daput kata kalong uso ki remiang sintur ki apply ka kerteng jong u ka jingknya jong ka jingshakri ya ki wei Hebrew khatlai khan riu nrei ya ka ba le bha bat ka ba ya samis nei to wat klepi namar da ki ba kum kita ka jingknya on pen sngong bha e yaw blei kita kilong ki benta ka jingknya ka ba ngiri ban ai so blei orok ban pen kut kumno ka jing itnat kan long hadu kan no ka jing itnat kan long lara ka balang jonga pajong pi
Kendap de kibriu kibala IT la de kum ki jingnia kiba im. Ki khot jongka kiba ya sno haga jinglong kawe. Kiba im rengkat haga jing I bekerja blay. Kanjen nalong gaba itna hadu kata-kata. Haga ba kibriu andaki khabi bat pet ya kabalang ngajonga bajongpi. Kinyu I bakal long kebala pensle double. Double unkur khu yangi limba jong kani ka Bible study hagani ko por. Double unkur khu yapi baro kiba pet bat kiba shaskor. Nak benta ka burong dui. Amen. Tu gini duai. Awle yuan akhmat ke jong me hagani ko por. Yuan ban aingo yame. Mame mela sha yangi begin shaskor ka tin ke jong me. Bahika yangi begin nang ban wan ai. Ye jing ai ki babha shame bagin wan ban mani me tang da jing pendap urkom jing mani me nado komen sim bagin ai ro ye jing ai ki babha kamalong ka donut ke jing mo jing perkhat ki chungi man ai ti lut shame ge jing mani di statement kur khu kan ko tra ya gani ka khubor kur khuru ya baro ki bala shashkor statement kur khu ye ni simti porang sa ke Jesus Christ. Amen.